Nakajing so siap tiang bahdo nyot li kiwa bat telong yokin rengat no. Nakajing snai ka surak bypass Hamaushun East Khazils District ka dorbar snong kani ka snong haringkat ki nong song snong hakakat atari kunai tung araja arpsau kilami pat ba ringkat ki plakat ban dawai nak sarkar jela ban penyat no nakawai pat ka jaka ya ketika surak bypass. Ketika surak bypass kadai sibenta nak projek sna surak na shillong sha tamabil bat kadai ru ka bala dap thau dap wa bat dap siu ya ka bailot kstan bai khandau sha palat saupongot kitra jaka bat kinong rap lamang ban pentre ya kani ka surak hakisnam arjar khatnyo arja khat pra hindrai kadang sakot haduk menta namar 4 dap lot ki kam ki be dei bag jingsim jaka ka sarkar ban sna surak pat dak NHIDCL. Kani ka bypass kadon kumbal lai kilometer bat hasilan ter kidon kiwa bertelong kiba kinong song snong ki ken kam kor ban ya ki ru. Ha kani ka sngi gibor punya district kila batha ya ka SDO ka Penorsra Civil Subdivision ka kong warjri ban let ya kran bagi trai jaka lem gibor snong bakin pen kamti ya ka tega benta sa ka sarkar ban sedang no ya ka kam. Hendrai ha ka jingwan jong ka SDO kala mi pen banda ka jing persya bat jing dawa ban penyat nakawai pat ka jaka ya ka tega bypass. Ini bangawan hangni bentak sini bentak katahi. Pila hu hangni ba direct additional district magistrate in charge Penorsra Civil Subdivision to take possession of the land. Di hangtang aku boleh ngomong kerja. Di kumbalong mentah kamu nagling nyupi mun adat kamang. Lo ngawan ni PI kedua kedua ni. Cuan pendek. PI kedua kedua ni bang adon hangni. Jakarta ketika kamran ke bangga kapan yuk ma compliance order kadang untuk apa kamu tu kamlam ikon kongkang surat buat kumbalong mentah tak kamu kani ayu kala sangat suat kani ka ya kata maka order kamu tidak order cuman kaji pulang jungi kani kalau nak tahu kaji yaisha jungi balok sedang idang ya dari bajen dari ba biasa tu Niat dan nanti bak suka bak di office department betul. Ingin terdekat bagan long dengan. Di kajing pun ibu ke sukar yang ini di ngirim bansi nginhap pun ibu. Di dia kalau tanolim mendai bagi persia ini suruh. Ni ailat yang sukar bagan tahu nagan unuk jaka ke ibit ke ibia. Kamang lagi nang ni kebah ngitmu. Tapi kini ke jingi jungi mentah kau singi ke bengi mi pajak ni kedai kan tahu nado ada kanyo baka sarkar kalau pemu bansna bathe ya kini ke sulok ba jungi kini dan kalian jungi kum kasna ngoni sulok kumen ka bede kini namar bang ini ka sulok ko ha bit ko biang ka bahe ko tuluy teh noi pangko ai ka bangi ngi persya kalong ya kini kalain ke badai nado nang tei na neng senong hadong tiarum senong i kendian namar kani kan kata ya sibon teli ki wa ki tolong tiba kasnong ni yo jing mantoy nak de bando no ya kini ki tolong nakaleng jungi kasnong ni snow benur baong ka kitien wat umaulon nai do dondori e hakmat do kini kajuk kabendang wan ini nang ni sikmat de nakapor nakaleng jungi kabor senong ilai ban ya kendo ya ki bor ki bahlor ya ki ni ki company ba longkat balong kidai ban penlaj ya kini ke jaka namarkan sakta ndai tang ya ke senong jungi warti senong di ki basarun no bisa syakta hi naka jing do no jogi ki teh lai kajing ya nang ya keren jungi wati ka suput imatah kajing ya keren ko ai ru te hadu mentak sni i penban kumak sarkar kalah persyang ban thomno ka bor de halor ta kanong rim ka ban kali jungi kum kasnong gimban se ban ya ni pajba ban ya protes ndai ba protes na ka banta ka di sna sulok ndai tang ya ka ni kalan hang ni ban bakadai ban pen kalano Kumbakat no kaya jing jirong dengan negara. Kani ka jing jirong dengan negara kat kum kani ka lan ka ba kani ka company ka propose kadai lai kilometer. Kini kalian jangi ngi terwa kani ka lan pawai pat ka ba jing sya kadai ka kam lengkot. La si kilometer ai kan duna. Ya kata ka lan ka ba na kalian ka company ka terwa kan propose mensua kadai hang ni kaya kini ka lan ka bangi yang mata di apa kadai ka existing te kumbalong menta pat kin ya bypass no ya ka senong motion te nakaliang jongi ngimdon ni ai ban persya ya ka jing bypass ka
Adalah kajian ni kejengai nak senang ngim don ni ban tuklar kata. Handai ka bangi tuklar tak long tang ya ko baki dai ban pengai. Itu Kamu kini ki kini berpenan kami tak senang motion. em ndai bangi don kam ta bangi. Kita ki senang di basyarum lu di kinsak tawan. Kata ka di so hama ketemu kita kata. Kadon nang ni kadon setai sepang sepsi. Pi kane ngila ya krenteng mensua ki media ngila ya pelai ya ki media. Idon kumba nyau tuli ki tolong ki ban sakta. Te hakji syal ada ka sarkar la ne kene company kan ngai nang ne ba kum ka senong ngila propose. Kin sakta ki tolong tang ba naki nyau tuli lak no tang atli kin sakta. Te ya kata ka babun sistem bala lak ki babun ngim das ngo pertan. Man dia sakta kita ki atli ya ngim soper. Ka jingkar pahat jumi ka sarkar tolong nado warja kan nyau wi kumba kran ya kaju si kaju. Nado arja kan nyawi ngi kerpat ke sukar ba kadai ban penlai ya kene kalan tang ban lai kita ki tolong tangum ta ndai ba persya ya kene ka kam ngi pediang sobha ya kene ka project ng sukar deh mulai hakam dai tang ya kita lan ngi kerpat ke sukar ba kadai ban penlai lam ya kene ki tolong mi namar ngin sa lasai la sisngi kan nang mi ki por insa kedo tingi dai ban yadal pa ya ki tolong nang ni sekmat kadon ka jaka kadon to option ka ba nakaliang jongi ngi ong wan kam ne hajan kendian Sulai tang kendiat ika lain nak tak jaka ke baga di propose kita nak tak lain men juga company menta tang kendiat ke lain tang men lain nak tak tolong Ni kumki nong rem ki badon ke jaka rep jongi ka badai ban yai lengba kini ke surok bypass tingi dai ru gi haju ka por ki nong senong jong ka senong mausun te dai halor kata ka nong rimba ka senong mausun daga rai jong upai ba daga rai jong ka dorbar senong ka persyak jur halor ka jing tumu juga sarkar ban yai penyai lengba ya kini ka surok bypass halor ki nyau teli ki telong ki bangi ju pendon kam ha bangi lek seki bri ki jongi ki ju pendon kam ya ka bandi ki ju pendon kam ya ka ban sumban sle bad om tang kata ki ju lek ru ya ka ban tong ki do wa do ha ki porsen rai bad ha ki wei pat ayom te kum ta kum ki nong rap ki basyong hapo ka snong mausun ni snong kia hadu kata-kata abang isnu tu baga sarkar kam sem la skap syu ya ka jing kerpat ke jongi nadu usnam ar hajar khat nyau hadu kat kini kisni hakaba ka sarkar ngi imat kumba ka thmu ya ban thom no ka bor bat ka notice ka baka ai ka dei nadu menta ka khat arteri kan sedang no ya ka ban train no ka bor ya ka ni ka surok bypass ka badai ban hai leng bai ki jakarep ki jongi kumta da ka mensem ka bakia da ka mensem jong ka jing ngau bitar ni yang kumkir nong rap ki badon hapo nyo ka snong mausun ya ka ban kersam teng ya ka rai jong ka dor bar snong ka ba yang ban persya halor jong ka jing penia ya ka ni ka surong namarkan ta ya ki telong ki ba kum kinong song snong ni ju pendon kam te kum ta ni yang ban kersam ya ka rai jong ka dor bar snong ban persya halor kan ni bat ban yang teli rengkat bat ka snong ban keren ya IMP beran buram jongi Dr. Ricky Eje Singkon ba in snobha ban ralen ya kini ke kubor Delhi hapo parlimen ba umodi sngotu ba wat datang sidrap i slap ngi hap ban tengkai te kumno ngin la ya kini pat kiwa ki ba ka sarkar ketemu ya ka ban pendok ban pendam no Ngidon man persya ya ka jing tmu jong ka sarkar ya ka ban tombor ban penia ya ka surok na ka negal lain ka ba bo menta namar badon nyau teli ki telongum kentup ya ki wa ka ba ka lada je ba ka nega surok kan ya kini ki wa bat ki telongum kindu te kum ka snong mausun na ka por sya ka por ngiju ya kentu kan pham ya lagi prasnong bakin sumar ya ki wa bat ya ki telongum hendai ka nega sarkar kabatmu ya kaban penia ya kan ka surok kalang penban mar khongpong bat kathong ka snong mausun jongi kadon the sagaway damenin kasngi ngawan ban don menta hakaway na ka awareness program ya ka bala penlong na ka PhD department ya ka bala pensyai kumno bangin tengkai ya ketelongum kumno bangin ringin sumar ya ketelongum bat kumno bangin penbah ya ketelongum bat kane ka PhD department kadon ru ya kaban ai ka jingmut yangi bangi kum kinong song ngidai ya kaban sim ya ka jingkit khle na ka benta ya kaban thung wat ya ki deng ki bala ban bat ki ban penne ya ketelongum bat kom juru kane ka PhD department
kadonru ya kaban ajing mut yangi balad jia ba kum kasnong kamdan ya kata ka fon na kabenta ya kaban penbahai kita long kadai na kabenta banlek sia ki department ki bakum ka agriculture department nang ta saka water resources department bat kumjur ka forest department na kabenta banlek wat ya kilat kumno ya kaban yada ya kita long bat kidon ru kaban pensiai ban ong ba kum kinong song snong ngidai ban pek perman ha ya ki bor ki bana sabar ki ban penduk lana ki ban bu ya ki jingma ya ki tolong henrei ka ei ka bajia menta kalong mar hongpong ba kane ka sarkar katmu penban ya ka ban penduk pendam ya ki ne ki nyotli ki wa bat ki tolong ki bakum ka snong ngidon kumta ngadon ni ka ban bu ya ka jingli hakmat jong ka sarkar hato kane ka sarkar ka badai ka jong kane ka surak bat ka sarkar ka badai na ka benta jong kane ka PHE kadon ka jingap her lana dai baka dai kaju kumno si ka PHE ka peniai na kawai ka snong sa kawai ka snong bakin ay ka awareness program ya ka ban pensyai si pait ba nong snong bakin tengkai lana kin sumari ka tolong henrei sia kane pat ka surok ki aya ka hukum ya ka ban penduk ban pendam ya ka tolong kumta kumta nakaliang jongi kum kinong syong snong hakane ka step hakane ka siteng sngi ngidon ya ka ban dawa mardo na ka sarkar bagadei ya ka ban sange sisendon ya ka ban ti ya ka surok knang ba ngi kum ka snang mausun nginla ya ka ban penne ya kene ki telong bat ka snang mausun kalong ka snang ka bastat wala kalong ka baduna ha ka pule puthi henrai kalong ka snang ka bayo ijngai na ka benta kalawe jong ki lomden ki manden jongi bakin yo paho pahai ya ka umbam umdi ya ka umsum umsai bat kum juru ya ki dowa do Timen hak tu sini play ki ong baladon bawan tur hang ni. Tingila yawan ni le i bat utau ong de jong company. Te kila ya tre syatai ke siliang seba ki bre bila de persen compensation. Te long ngipat ngi ba no i kita ki bre tinga kumasaya ka sini kong la le ya FIR. Te tu kulit nang te om to sanang ya pembek. Ada pila ya bek sawan ya kenduk biang ya te lada mia bek ru sawan kenduk te mencisni lalai punya kenduk yo mundon te hade nang topat kum menin pala ya kubor bansa jian okunde temta ka asu tapi la menelik pek ke tu kejaka kadang juga la jot bor ke bomnya ke surok ke tu kejaka adap sio kata don em kita kejaka bala sio dan kibang sio em long kan ni ka jingi ki jingi kalong bakia jaka ka bakhem se kajaka ka bangi dang ya persya tekini kia nang ne na jaka jungi ki penjat gitu ki ya ki deng ki se jilong ya ki latar pat gitu turun gitu bisa entra ki lek satai sebakila adep se kalong kata ke jing IFIR ngayeng hang ni ban penpau ya ke jing persya ba ke sarkar ke suan ban sule don bor thambor ya kajaka jungi namar ba ngahi ngam kumutra jaka ngampat ai bat ngampat sya ya kene kajaka baka sarkar kan ti ya kene surok namar hadu kan mentang idang bat ya kara jong ka dorbar snong mausun ka nadu snam arhajar khan nyo pi ka jing ya mi pat ba jong ni hang ne menta kumba i DC mene i ong ba iwan sani impoi perkhat ba kipat ba kin bun kin mi hadu kan te ka jing mi pat ba jong ni hang ne kalong ba haden bang yo i ba kat kompetisi ba sarkar kala pha sangi ba kan le da ka bo te kan le da ka bo te kumbang yo i te ngiru kum kipat ba snong no mausun ya mi ren ti hang ne ban pan i ya ka jing persya ya ka jing le jo ka sarkar ka ba khlem don nong rim namar ba ngi persya halor ka nong rim ka ba kumbala ekran hinadu mene ba kitolong telong wa ki bangi ngi kum kinong snong ngi don ya ka jing mentoy ngi yo ya ka jing mentoy kala da ka sarkar kan thom da ka bor kanu kan long ka jing do nong na kam ta jung ki nong snong bat kham tam ru ya ki ba syong sethi sharum snong jung ki pon sutia ki lapalang ki wa kadai ki badon kam ya ka umba mundi te halor kan ni yang hang ban keren ba nga persya jur ya ka jing le jong ka sarkar namar ba ya ka jaka jong aru kalawan banti nga ngampat sya te hakat tu ka por bakawanti nga ngamdon ngadon sejuai te kati nga ngamdon sune te hadian banglatip
ngapa citi sekesenong tengah ngapa citi kesenong tongin saya pet te hadir nang ta menyo tarik hak sniu blai ke sorkar bat ke company kawan banti jubor sana kene ke jaka jung ini iba batang sudah keren mentah kawan ti jubor nak kata ke jaka ke bomdai ke alignment jong ke surok ke penduk pen ya kitu ki maret jong i tang nak ada bang akhang mangah kata imat ladangan baklah ke lai tarik ngawan ban khang iki te ki phet no nak kata ke jaka jong ki wan banti no nak kene ke jaka jong ini iba ken bangangam sya te kawan ti no nang ni ban yo lenti banti sya katai ke jaka ka baki ta ki bala yo competition ki lasya kedai tang kata nadien ba ini ba imama ila ai da ka FIR sya police station tengaru hadian nang tang yo jumut bangan lek da ka FIR harengkat kejing ya don langki ba ai jumut yang kadang kalong tang kata ngaru ngadang dep ai ka FIR ngan ngindang ya keren ki kulit ki ong bang ngin kindang khot pat Nakal yang ke SDO kalau ong baka jingwan jengkahi kalong ban pendap laka kamram kumbala betha dagi bor bahalor nak sorkar. Ngawan halor ke order jung i district collector jung ke East Khasil Shillong halor ba banshim ya kani ka jaka ke badang sa hang ni promotion ke balong news pa shipo meter mo ke badai ru ka shibenta na kata ka jingpentrei ka project motion bypass. Kidon ki ba ong ni ba kata ka jaka kidon ki bala dap siu wat kidon ki bomba siu ka dei syak Wah kadai hang ni ka order ko adon ba. Ka nomor ke motion bypass kadai lai 3.4 km speed. Di nang ta pada di 1.2 lah ada na khamiswa mo kala khamlong khama khaman. Dia kadon pada kata kiat ke ba sa pada kan. kan nak leng jong la i ba ba Kamu nak kata entire stretch ni. Nak kata entire stretch balong 2.01 meter ni. Di ka government kalau yo possession 1.0 1.3 Tega basak di kang news pak. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai creation jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 don jinga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngin ngat hagi babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ne kong nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka benda upajba. Ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka benda ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikrannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.